Kristan toki ku blekas ngibabam Hakabanong pen impete laka Tu yang menta ban ai ngu ya utrai yu baki pat pa angal ki yarwai ku borjing meneng kong ya u ben riu bu blei ha ka do la kana kabriu Kinong aplang brota ulum king Du angal bawalam kubor hakim Hakmi ngawal lam ka kubor babam Happy menta yunong pen im laka La pendap kakden jingkular ublay La kayunong pen im jongka bertay Ken sai na ki Pat nong rwa jong kap neng La sawa jing rwai babangka jing kmen Kirwa yaro ya ka jing it batam Kasur haleluya kasawa jam Haki bajrong tam e buram yublay jing sok bat jing sngau bhaka pertay Kinong aplang brod kerki yalen Ya kacing pelajong uble ban pet Yu Joseph bar katay soti kishem Bat kun long ha sheng oi ha Bethlehem Ki pen pnakaku borkeleng saudong kanam nong pen impen sawa nengko